Kajingbom yasnok tilang ki Nongniah kali kapau imat ki sengotanat ban Iaid haka Surok NH6 kabalajot rathai laong ka KSU East Center Hills bat halor kane ka seng kan sa syong perkhat biang halor ka jinglong jingman ka Surok NH6 ki Nongniah lam jong ka Khasi Students Union East Center Hills District Unit haka Sautarik Risau arhaja arpaulai kila penpau ka jing sengokhya halor ka jingbom yasnok tilang jong barok ki Nongniah kali ki baju Iaid lingba na ka Surok National Highway 6 ha East Center Hills District ki bom buram lem ya ka jingkerpat ka seng kabalabu ka jingkerpat ban sange ban Iaid kali ha kapor menmiet kata na du kapor hanyo beje menmiet hadu kapor san beje men step kani ka jingbom yasnok tilang jong barok ki Nongniah kali kapau ba imat ki sengotanat bej ban Iaid ha ka Surok kabalajot rathai ru u General Secretary jong ka KSU East Center Hills District uba KS Suchiang ulaong ba kani ka jingkentu ya barok ban sange ban Iaid kali lalap ba ki don bun na ki Nongniah kali ki bom tre ban yasnok tilang bat kaseng. आएगा